Ta sa shisien nga kwah ban ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ki paralok ki parajor kiba ju peit ïa ki video lem bad ki jingbatai ki jong nga shaphang ki kynja dawai. Te nga ngeit ba baroh phi ïa don hapdeng ka met kaba koit ba khiah bad ha ka jingkmen ka jingphuh samrkhie. Te mynta nga kwah ban batai biang ïa phi shaphang kine ki kynja dawai. Kumba nga ju batai na ka por sha ka por ïa kaba nga ai jingtip bad nga sam lem ïa kata ka jingtip kaba ngi ngi don sha phi ba kumno ba phin nang ban pyndonkam bad kumno ba phin nang ban shna dawai. Te kumba phi tip nga tai na ka por sha ka por kaba ngi ju batai shaphang ki kynja dawai ba ngi ngi dei ki nongai dawai. Te kata ka jingtip ka jong ngi ka long ba ngim kwah ba ngin tip tang ha lade, ngim kwah ban pun tang ha lade. Hynrei ngi kwah ba kiwei ruh kin tip lang. Ngi haba ngi sam sha kiwei ngi sam lang ïa kata ka jingtip ka jong ngi shaphang kine ki kynja dawai, ki jait dawai bapher bapher ïa kaba phin ïoh ban pyndonkam. Te lah ban ong ba la don bun ruh kiba la nang kiba la tip ban ai dawai lem bad ka jingbatai ka jong ngi. Ba nyngkong kiba ki sdang ïa lade, haba ki ïarap ïa lade ki lah ban ai lem ïa kiwei ruh. Nga lah ban ong ïa phi don ruh kiba wan comment ïa nga kiba ong ba, lehse me kwah ban batai thok ïa kaei kaei. Nga, ka pyrthei mynta ka dei ka juk jong ka jingstad, kam dei shuh ka juk ban synshar ka jingdei. Lada ngi batai ïa ka bym long, nga tharai tang 2 kynta ruh ngi la lah ban shah kem. Hynrei haba ngi batai ïa ka jingbha ngi sam lem ïa kata ka jingtip kata ka jingbha sha kiwei ba kiwei ruh kin ïoh jingmyntoi lang. Hynrei ha ka jingbatai nga la ong ïa phi ki don kiba ong, oh, kum ïa kito ruh batai, ki kham tip ma nga, kiba kum kita ruh ki don. Kiba ong ani ba ki jingbatai ki jong phi ngi ïoh jingmyntoi shibun, kum kita ruh ki don. Te ngim sngew ei ei lada phi beiñ ruh. Nga pdiang sngewbha ïa kita lada phi ïaroh ngam khyllem. Hynrei ngi kwah ba ngin sam lem ïa phi na ka por sha por, na ka por sha ka por ïa ki kynja dawai. Khamtam ïa kito kiba kwah ban tip. Kiba kwah ban tip kumno ban shna dawai lane kumno ban pyndonkam ïa kita ki jait dawai. Te na ka bynta kito ki bym kwah ban tip pat te, kita nai peit ruh nga tharai ka la ka biang. Hynrei nga batai na ka bynta kiba thrang ïa kata ka jingtip shaphang kine ki kynja dawai. Te kawei pa kawei ka video nga shait ai ïa u number phone jong nga haba nga batai shaphang kine ki dawai. Te to mynta ruh ngan ai biang ïa u number phone jong nga hashwa ba ngan sa ïoh ban batai ïa u dawai. Uba nga kwah ban batai mynta ïa u dawai uba dei shaphang ka jingpang stroke, ka jingpang tyrsaiñ, ka jingpang kaw, ka jingpang syngkai, kumta ter ter kaba dei na ka bynta ka jingpang khet. Te sngap ngan ai shuwa ïa u number phone jong nga. Lehse phi thait haduh ban peit ïa kane video haduh ba kut ruh, hynrei nga kyrpad ïa phi ba ïaleh ban peit ïa ka video naba sdang haba kut ba phin sngewthuh. Mar don bun kiba la wan phone ïa nga, i bah batai pynshai biang sa uto uto dawai ba phi batai kumta kumta. Ngim da shai, haba phi peit ïaleh ban peit haduh kaba kut jong ka video ba phin shai. Mar haba nga batai ngam ju batai shiteng, nga batai beit full. Hynrei to lah ban ong ba nga khlem lah ban ong ba ngan batai jrong hangto, nga khlem batai detail lut haduh katta katta. Namar lada nga batai detail lut ka mut ba nga batai bniah haduh katta katta long ba ka lah ban shim por shiteng kynta lane 1 kynta, ka mut ba nga tharai phi thait bad phi ngiah ruh wat ban peit ïa ka video. Te ta dang ïaleh ban batai lyngkot. Ban batai lyngkot tang ïa u point u point ïa pyndonkam. Dei lada dei ba phim shai sa phone ha kito ki number ki nga ai. Te sngap u number ba nga ong mynta. U dei u number jong nga u dei 88372005221. 88372005221. Sa uwei pat de u dei 603002751. Kita ki dei ki number jong nga, phi lah ban phone ïa nga ha kano kano por. Lada dei ba phi sngew donkam, lada dei ba phim shai shaphang ka jingbatai jong ngi ïa kine ki kynja dawai. Te mynta ngan batai ïa phi ïa. Wan ne hajan. Nga kwah ban batai ïa phi. Ane ka rit ngan ring nga. Nga kwah ban batai ïa une mynta. Nga khot kyrteng u dieng dawai khloit. U dieng dawai khloit. Te lehse mo phi khot da kawei ka kyntien, hynrei nga pat de nga khot kumta. Namar lada phin kdiah kumto ïa une u sla, lada phin sma, ani ka jingsma u beh, lada phi wan buh ha ïing ruh ngan ong ïa phi, la phi kdiah tang katto. Tang kumba ka katto ei nga ong ïa phi. Phin kdiah tang katto, phi da wan buh ha ïing. Baroh kawei ka kamra ka sma u beh lut. Baroh kawei ka kamra ka sma u beh lut. Te haduh kata ka jingsma ka jong une. U da sma mauve, mauve u dawai klan, klan khloit, nga tharai phi tip ïa u mauve. Te sngap bha ïa ki point kaba ngi pyndonkam ban send dawai kaba une u ïarap. Te khnang ba phin ym da kylli na nga ha ki comment lane phin ym da donkam ban da wan phone eh haduh katta lade ba phi sngewthuh. La phi sngap bha ka long ba ka jingmyntoi hi ïa phi. Haba ngi sam lem ïa kata ka jingtip ka jong ngi kaba ngi don. Te sngap ki jingtreikam ka jong une ka long ba u ïarap na bynta kine kiba pang khloit, na bynta kine kiba tarsaiñ, kiba pang stroke, kiba pang syngkai. Kumta ter ter na bynta kine ki jingpang, ki jingpang thied, la mang baroh khoit ki jingpang thied, naduh ki jingkhloit, naduh da dei ba phi ur, phi accident, phi ka dap snam, snam jakhlia, snam jlep ka met ruh, phi lah ban pyndonkam da une. Te sngap. Kumno pat de ba phi dei ban leh? Kumno phi dei ban leh? Ngi pyndonkam ban siat ïa une da ka umphniang. Ngi siat da ka umphniang. Ym dei da ngi siat da ka um. Ngi siat da ka umphniang. Te une u long ha kajuh ka por ban dih bad kyllain. U long ha kajuh ka por ban dih bad kyllain. Te na bynta kine kiba pang stroke, pang stroke ki lehse kim lah shuh ban khie, kim lah shuh ban ïaid. Ka mut ba ngi pyndonkam da une. Te ba pyndonkam da une ka long ba sngap kumba ong mynta. Ngan batai sa shisien, long ba phin siat da ka umphniang. Te phin anta da ka umphniang bad da katkum ka jingbun ka jingkhyndiat ka jong u dawai. Te haba phi la siat pat de, siat beit haduh ba un da tyrkhong, lah ban ong ba ka long tyrkhong, la long shroin bha. Te phi sa lah ban kraiñ. Phi lah ban kraiñ, phi lah ban shu tylliat. Te ka mut ba phin sa dih. Phin sa dih. Phin sa dih ïa kata ka umphniang. Lane phi lah ruh ban jar noh khnang ba kan ym jnang. Phi lah ban jar noh da ki kynja jar sha kumto. Sa pyndonkam tang ïa kata ka umphniang. Te phin dih hi da kata ka umphniang, phin kyllain ruh da kata ka umphniang ha kajuh ka por. U treikam kumta. Te ynda kumta kine kiba la jur eh ruh phi lah ban siat da ka um ruh. Siat da ka um ïa une u sla. Phi lah ban siat lang bad sla, phi lah ban siat lang bad kine ki ding barit barit. U ding heh pat de nai siat kein. Siat da kine ki ding barit barit. Te ynda phi la siat kumto pat de, phi lah ban siat beit bad ka um. Sngap ngan, kiba la jur palat kein. Kiba la jur palat phin leh lang bad ka um. Siat da ka um. Lehse phi lah ban ong ba phi lah ban siat shi kitli lane shi khiew rit mynta. Te phin sa shoh um, leh kumba shoh um mluh, da dei ba phi ur, lane da dei ba phi lait mat, lane da dei ba long sah snam jakhlia kumto. Phi lah ban shoh um kumba shoh um ha ka por ba ïoh khunlung ki kynthei. Te phin shoh um kumto ba kan pra kato ka snam jakhlia, bad kito ki thied kiba la long teh, kiba la long shroin, ki lah ban khlaiñ bor biang. Namar kane ka jingpang stroke, kane ka jingpang tarsaiñ ka long ba, ka dei lem ba ka jingtlot ki thied. Ka jingtlot ki thied, ka jingshroin ki thied. Te kawei ruh nga lah ban ong ba kaba jlei palat kane jingpang tarsaiñ ka lah ban dei ruh na ka bynta ki jingbam kiba la, ïa kaba ki jingbam kiba mynta nga lah ban ong ba ki la jlei palat kine ki jingbam kiba la ai dawai. Te tang kita nga tharai phi la sngewthuh. Sngap ngan ong sa shisien ïa phi. Phi lah ban siat da ka umphniang bad phi lah ban dih ïa ka umphniang kaba la dep siat. Nangta kiba la jur palat pat de, ka long ba nga ong ïa phi siat da ka um. Hadien ba ka la thnam ha ka um, ynda ka la pjah kumto, phi lah ban, to bat ka rit to, ngan batai. Hadien ba phi la dep siat da ka um pat de, namta kine kiba la jur palat ngan ong ïa phi, namta kine kiba pang stroke kiba ym lah shuh wat ban khih shane shatai, kiba ym lah shuh ban ïaid. Ki bym lah shuh ban khie kumto. Te phi da lah shet da ka um pat de. Mut ba phi lah ïa ban, phi lah ban ayu da u nep. Weh da ka um kumto, hato ka um kaba phi lah shet ïa u dawai. Phi sa thap ïa ka met kumto. Thap, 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 thap kumto, thap ïa ka met, thap ïa ka syngkai, thap ïa ka lom baroh khoit baroh shi met kine ki thied lbong ruh. Shu beit thap, thap, thap kumto da kato ka um, ka um syaid. Weh shaphang shaphang nato da bor sa shop kumto. Ka long ba kito ki thied kiba la long teh kin long kin pra noh. Lada dei ba don snam jakhlia ruh kato ka snam jakhlia kan pra noh. Te ban dih pat de nai dih da ka um, nai dih da kato ka umphniang kaba nga la dep batai. Te nga tharai tang katta ngam da donkam ban kren shibun. Kumba nga la batai ïa phi ki dei kita ki point kiba nga ïoh ban batai. Te lada nga la kren jrong palat ka mut ba phi la thait ban sngap. Lehse phi thait ban sngap, phi thait ruh ban peit lada ka la jrong palat ka video. Hynrei nga la ai khnang ïa u number phone hangto lada dei ba phim da shai, phim da sngewthuh bha, phi lah ban phone ïa uto u number, phi lah ruh ban wan ïakynduh ïa ngi ha jaka ai dawai. Te ngam da ju kham ïoh por ba ngan pyllait ïa ki jingbatai shaphang ïa kynja dawai na ka por sha ka por. Lada dei ba nga la sngewthuh ban batai shaphang dawai kumto, shi taïew ar taïew kumto la kiba phone ïa nga da ki spah ngut. Ani ba da batai biang sha ïa ki dawai kiba phi ju batai namar lyngba ki jingbatai ki jong phi ngi la ïoh kata ka jingmyntoi shibun eh ki ong. Ngi la lah ban dih dawai lade, ngi la lah ban ai lang ha ïing ha sem, ngi la lah ban ai lang para marjan. Nyngkong ngi leh shuwa tang kumta hi ong. Hynrei u ïarap shisha plang. Phi batai ka jaka jingshisha. Te haduh mynta pat de ka jingïarap long ba ki la nang share pateng pateng, ki la nang pateng pateng, haduh kiwei ruh ki la wan ban shim dawai na ngi. Ngi la long kum ki nongai dawai. Namar to ïa kaei kaba ngi batai ngi kwah ba kiwei kin tip lang katno ka long ka jingkmen. Lada phi pyndonkam ïa kaei kaba ngi batai, haba ngi sam lem ïa kata ka jingtip ka jong ngi, ym ba ngin sam ngin bret ïa kita ki mawlon nai ha khmat ki sniang. Hynrei ba phi ruh phin nang roi ba kata ka jingsumar dawai Khasi kan nang roi kata ka jingtip. Khamtam na bynta kine kiba duk kiba rangli, bapli lehse. Nga ruh nga dei uba duk, nga khlem ong lade ba nga dei uba riewspah. Hynrei haba ngi sam lem kumne ki ïoh ban, to ki bym ïoh lad ban wan shim dawai ki lah ban shna hi ruh. Ki lah ban shna hi. Ki kiba wan phone ïa nga kiba na thaiñ Jaiñtia la long ba la nga lah ban ong ba kylleng sawdong. Ki thaiñ Bhoi, ki thaiñ Jaiñtia, ki thaiñ Mawkyrwat, ki thaiñ nangno nangno ruh ki la phone lut ïa nga. Ïa kiba ki ong ani ngi la ïoh jingmyntoi shibun bah lem bad ki jingbatai ki jong phi. Hynrei to kata ka jing, ym dei ba ong ba nga sngew sarong. Hynrei nga kwah ba ngan sam, haba ngi sam kata ka jingshisha katno ngi kmen. Haba kiwei ki ïoh ban pyndonkam lang bad kiwei ki sngewthuh ïa kata ka jingbatai ki jong ngi. Bad don katto katne ki point kiba kim da shai ki wan ïakynduh markhmat bad ngi. Te haba ki wan ïakynduh markhmat ki kham shai shuh shuh. Bad khamtam kito ki dawai ki bym lah ban shna pat de namar ki dawai kiba ong ba ki dawai kiba kham bun jait, ki dawai kiba ong ba kiba kham jynjar ban ïoh. Ka mut ba ki la shu wan shim pateng na ngi ki sa wan ai lade. Ïa kiba ki ithuh ki la shet hi, ïa ki bym ithuh, ïa ki bym lah ban shna pat de ki la shu wan shim pateng na ngi ki sa ïoh ban pyndonkam. Te tang kita nga batai nga tharai ka la biang ka la shai. Sa phone ïa nga ïa uto u number lada dei ba phim shai ïa kata ka jingbatai ka jong nga. Te tang kata khublei shibun, ngi sa nang ïoh shuh shuh ban batai lem bad kine ki por kiba nang wan baroh lada dei ba nga nang ïoh kata ka por. Namar ha jingai dawai Khasi ka long kaba teh bha. Namar ka jingai dawai Khasi ka long ka kam kaba teh haduh katta katta. Hap tung, hap shaiñ, hap kraiñ, hap siat, kumta ter ter ani ka jingput kam hi. Ka daw ba ngam da ïoh por. Te to tang kata nga tharai ka la biang, nga sa nang ïakynduh shuh kiwei video lada dei ba nga nang ïoh por. Ngam da donkam ban da kren bun ktien. Tang kata. Khublei shibun.